ngai khuble ye phi baro ki pralok prajor ki prabngi nagajingit ki ba pher kat ki ba yos neu ya gani ka khubo na ka tin jong play ha gani ka YouTube ka T.SUCHEN Gospel channel ngai khuble ye phi ha ka kateng ka badan bor ka ba khrau botam ka jong try kan rap jong Jesus Christ kom unong suspa bat unong pan im jongi ka khubor ha gani ka por ka ba kwa ban ya thu upding jong phi sapang ka history ka lyngkot ka yong Jonah ka jingmut jong ka kateng Jonah ka mut ka paro u Jonah u de u khun u amitai na ka jat sabulon u de na ka snong kat heper ka ba don kumbasan kilometer na sate na nasaret ha Galilea u Jonah u long unong thulupa ki Israel basate katkum ka jingya thu na ka kitab ka ba ar kis im lanong ka ba khat sao de khot ka ba ar pheu san hangni ka pau ka jingkren bakla jong ki Farsi ba Sadusi ba ki juong ba om don nong thulupa na Galilea gospel yanis nyeu lanong de khot ka ba san pheu ar u Jonah ula im ha ka por ba sin sarus im jirebom ba ar ubalong usim ki Israel hapdeng kisnem kumba news pa prapu a hadu news pa san polai chwau Chris hadin u Elisha bat chwa khandiat u Amos bat u Hosea kadei kapor ha ka ba ka hima Israel ka don hapdeng ka jing suk pat ka jing im ka badap ka ba biang kapor jong ka hima Asria kabaka nongba jongka kalong kaninibi kalalong kaba khamtlot hagata kapor kidak kisin kiba don hapo jongka kipen pau baki nong asarya kide kibru kiba runar bha bat kiba banpen bha ya kimrau kiba long hapo jongki ki Israel kelsa jenjar namar ka jing thambor jongki hakapor baki danglong kahima kaba khlan handroi ublei upen pau sna hangni ya ka jing it pat ka jing seo lem jong u ya ki gentil kam de tang ka ei ka bangi sem ha ka testament ka bathamai hanrai kala pauru ha ka ne ka jing jia ha ka por ba Jonah u wei na ki nong ye thulupa Hebrew u ba shirhem ya ka niam u bala yo ya ka khubo na ublei ban let ya lap ha ka nongba ka hima Asarya ka Ninebi bakin yo kala ka bamot khnang ban laj na ka jing pinsitom ublei Jonah udon ka jing snyo persa ka ba jur bha ya ka hima Asarya ba kwa ba ublei un pen pau ya ka jing I jong u haki ka tau ka long namar ba kila long bunsin uchia ya ka hima Israel dei halor ka ne ka nong rim bau Jonah ula persang ban pedri nakmat ublei habalap tha yu ban lej alap hakas nong Ninebe ka jingkhot banangkong ublei yau Jonah ban lej yalap sha Ninebe lada ngipet nadu kala nong ka ban nangkong ka khot ka ba ar kani kala nong ka yethu hangi ya ka jing khot ublei yau Jonah kala nong ka banang kong ka khot ka banang kong bat ka ba ar ka jing bom kong jong Jonah yau ublei kala nong ka banang kong ka khot ka ba lai bat ka jing bisar jong ublei yau Jonah da ki bor ka maryang kala nong ka banang kong ka khot ka ba sao ter hadu ka ba khat nyaw u Jonah som kong yau ublei namar kwa ban yo I ba ublei un plat im yakinong Asarya Jonah kwa yaki bakin jot namar ki dei kinong sun jong ki Israel ban khot yaki saga jingkala ka bamut kamut ban ya rap yakinong sun jong ki Israel ba kin im kadei ka jing itri jong Jonah namar Jonah u it yala ki jong ki jat u it yala ki jong ki kanja u it yala ki jong ki khon Israel dei namar kata kabala pelong ya u ban pet sadu sa Tarsis kabadon haris pen
kabajengai kumba lai spa kabajengai kumba lai hajar aspa kilometer na ka snong jong u handre uplay som ailat yau Jonah ban buri yaladi uplay ula penon kam daki por kamariang ban pen phaipat ya bu un kala ka bamut uplay ula pen kre lupa yau dok kha ba khrau ban pelat im yau Jonah pat pan ya lampat ya sa ka deur khiang ka jingjia yau Jonah langbau new dokha kapan pau ya ka jing krau pat ya ka por uplay haka dur ka ba palat ya ka jing sampang jong briu habau Jonah udon hapo ka kpo udokha ulakan mau bat duai ya uplay hadin ka jing pelat uplay Jonah ulaya ro ya uplay namar ka jing pelat im jong uplay ya hang ni usio thu ba ka jing pen im kalong na uplay arlanong da khot ka ba khandai khatu Jonah uladei ban kongu ya uplay namar umdon lat ban le da kum weipat kumta ula hab ban yat chat pras pa kilometer ban yat sanine be ban ya lap sapang ka jing penjot uplay yaka lada ki briu jong ka nong ba kim som la kala ka ba mot ka jing khot ka ba arpat jong uplay yau Jonah lada pipet na kala nong ka ba lai ka da khot ka ba sao u Jonah ban se ban kongu yau uplay ha ka jing khot ka ba ar bat ula long ka takru ya kinong ninebe ong tra jisu haka gospel Lukas khatwe la nong the khot ka ba lai pheu kani ka de ka jing ya lap ka ba khrau haka pathe namar ki tin jong Jonah ki ba tang si senten tang khandiat u ong sa sau pheu sngi de ya ka ninebe on pan kalon lai la nong the khot ka ba sao kilap penkala ka bamut ya ka snong ninebe barok ka we kadai ka jing lap ka ba job namar ki priu ki kloi ban tiang ya ka jing lap chong kadai ka jing lap saphang ka jing isnei ublei lada ki kloi ban kala ka bamut kaninebe kadai ka snong ka ba he kalong kawai na kisnong kabarimtam haka perthei balaseng balatei yaka da unimrod ukun miao unawa kat kam ka kitab Genesis sipheu nong de khot ka khat wei bat ka khat ar kalong ru kanong ba kahima jong kinong asaria kani kanong ba kadon harut kawa tikris ki kanro jong kani kanong ba ki jrong kumba sispa phut bat ka pengkyang jong ka kanro kalong kumba lai tali ki kali kulai thma jong kinong ninebe ki la ban ya ha ka ju kapor ka dei ka snong ka ba he ha ka ta kapor kinong song snong ki don kumba silak arpeu hajar ngon ublei ulama ham ya gani ka snong ban penjot no namar ki jing sniu ki badon haka lada kim kala ka bamut satang sao peu sngi te kinong ne be on pen kalon ong ka kitab Jonah lai nong khot ka basao te hang ni kini ne be mars ni sniau ya ka jing lap u Jonah kilap pedang yau play pat kila shapting yau play kila kala ka bamut baro kila kala bamut baro ka we kadai ka jing lap ka ba job namar ki priu ki kloi ban pedang ya ka jing lap jong u Jonah handrei ka ba sio phla larangi pet ha kala nong ka ba khatu pat ni shem ya ka jing bitar bat ka jing bom sio snei u Jonah namar ka jing it uplay yaki ula sio si pen ban namar tip bo play un om penjot su ya ka nong ba ninebe namar bakila kala kabamot
habangi puli na ka lanong ka basao ka dakot ka banangkong u Jonah ula bitar yau blei namar ka jingkala ka bamut kinong ni nabi kibalong kinong sun jong ka jaj penriu lajong u Jonah ude uriu idruri bat kwa bau blei un map ya kinong ni nabi hangni ublei upen i yau Jonah bat uhikai yau Jonah ban perkhat bha sapang ga jingkim jingmut jong persa ya ka snong ni nabi namar ga jingkala ka ba mut jongki ublei ukwa ban pensiau pha yau Jonah ya kador jongki beriu barok ba ka jingai bat ka jing snei ublei kaya pher na ka jing seo thu jong Jonah ong kalanong ka basao kadakot ka basao ublei u ai ka jing hikai yau Jonah ublei ula penmi yau jing thung ubala ai jing tngen ya u tang sipor handrai tang sipor utau jing thung ula tlorno kani ka jing jia kala pelong yau Jonah ban seo si ya ka jing le ublei mauhi ula kwa ban yapno handrai ublei ula pen pau ha u ba ka snong ni nabi ka long ka ba kham khrau ban ya ka jingmi utau jingthung ubala tlorno hangni ublei upen pau sna ya ka ta ka jing I jong u ya ka perthei ya ki briu baro ki badon ha ka ne ka perthei ublei ukwa iwe baro banwan sa ka jing kala ka bamut kumba ki nong ni nabi kila kala ka bamut ulap pensa bat ula pelat yaki bat ula pelat yaki na ka jing penjot namar ka jing kala bamut jongki tangkum ta ublei unkar khu ya ki ba yo sneu ya kani ka khubor na ka tin jong na ka banta ka borom jong blei amen.